U President Rangbah jong ka Hynñiewtrep National Youth Front, u Bah Sadon Blah, ha ka 17 tarik u Naitung 2024, u la pynpaw ïa ka jingsngew bynñiaw ïa ka jingslem jong ka sorkar India bad Meghalaya ban pyntreikam ïa ka ILP bad MRSSA hapoh ka jylla. Da kaba ong ruh ba ka sorkar haduh mynta ka dang eksamin sah khlem pat sumar, bad lada dei u briew, kata u la ïap khlem ai ka jingsumar ban shu eksamin sah. Ïa kane u la pynpaw ha ka jingkren ha ka sngi ïap kaba 189 jong u Paiem Tirot Sing, kaba la long ha u motdur ba shi rynïeng jong u, uba don ha madan Ïewrynghep. Ka KSU Seng Kmie ka la rakhe kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 189 jong u Paiem Tirot Sing Syiem, da kaba pynlong ïa ka jingbuh syntiew ha khmat u mot ba shi rynïeng u jong u ha madan Ïewrynghep, Laitumkhrah. Ha kane ka sngi la wan ban ïadon bynta lang da ki nongïalam ka FKJGP, HNYF, JSU bad HITO, kumjuh ruh na ka liang ka Dorbar Shnong Laitumkhrah, Seng Samla Laitumkhrah, ki nonghikai bad samla pule ka PGT College, ki tynshop bad puron ka phlim Dhaka Escape bad kiwei kiwei. Phareng, lada kam long kaba beit ruh sngewbha seh pynbeit lem. I ong ba ngim sngewtynnat ïa u nongwei lane ïa uta u poi ei hangne hapoh ka jylla jong ngi. Me wan hangne peit kai ki suiñ bneng, ki lum ki wah kiba itynnat, hynrei khie leit phai noh. Kata ka mynsiem ka dei ban don ha mynsiem ka jong ngi ki khun jong ka Bri Hynñiewtrep. Bun katto katne na kita ki sming ki smong kiba kynnoh ïa ki jaitbynriew, kiba kynnoh khamtam ïa ka KSU. Nga la i bha teng teng ki ïa kynnoh ha comment ba ki ong ba ki dawa ïa ka ILP kumne kumtai. Kumno kim don hok ban dawa? Ha u 2007 ryngkat ka KSU, JSU, GSU ki la ai buit ban pyntreikam ïa kata ka Interstate Migrant Workmen Act 1979, kaban enforce ha u 85. Te hynrei ïa kata ruh kaba la dep amend ha u 2011, ha kaba ïadon lang ryngkat bad utu Advocate General P.B. Todi. Hynrei nda la peit pat ïa kane ka aiñ kaba ki dang dep amend 2020, pyni pynman ba ka dei tang kata ka identification. Hato kita ki dkhot jong ka KSU kim don hok ban check, ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew? Ha u pyrkhat phi, ha u puson, kaei kaba ki leh ki dkhot jong ka jaitbynriew, ki ïada ïa ka ri? Haba ïa ka kmie ka jong ngi kaba dei kane ka khyndew la shah bat bor ha u mynder, ngi ki khun samla ngi dom. Lada u mynder u wan bat bor ïa ka kmie ka jong ngi, ngi don hok ban theh da ka snam, ngi don hok ruh ban pyni ïa kata ka mynsiem shynrang kaba don ha ka bor met bor pyrkhat ka jong ngi. Ngam kwah ban pynjrong ban kren, hynrei nga shu kwah ban ong ba ka por ka dawa ba wat ong ba ngi don ha kano kano ka kynhun, hynrei kane ka kynti kaba mynta hi ka dawa man pal uwei na uwei. Nga phah ruh ka kyrwoh sha ka sorkar, phi la ïaleh drama kaba itynnad bha mynne, phi ong ïa ki nongïalam jong ki seng bhalang phim don bor ban jied ban khynra, hynrei kynmaw ngi don bad ka bor ban jied. Ngin sa ïa peit kai bad ngin sa ïaleh kumno, ngin sa ïa jubab pat haba la dei ka por. Ïa mynta phi pyntyrha sa lai snem kam lei lei, hynrei te kynmaw ngi ngim don suloi, ngim don tiar, ngim don tup, ngim don tang, hynrei ngi don iwei shympriah kti kiban jied ïa kita ki nongthaw aiñ. Ngi la dep phah da kita ki nongthaw aiñ, hynrei ki la thaw da ki aiñ kiba ïada man ïa u mynder. Hynrei ha kane ka kynti ngi ngin sa sngewthuh bha bad ka dei ka kamram ka jong ngi hi ban hikai ïa ki paidbah. Te ngan ym pynjrong. Ïa kata ka jingpynthmu jong kiwei ba kin ong ba ngi ki seng bhalang ngi dei kiba pyrshah development ban wanrah ïa kata ki development jong ka sorkar hangne, ngi dei ma ngi ki nongpyrshah. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong ïa ka nongrim kaba naduh mynshuwa haduh mynta, u Paiem Tirot Sing, ha ka jinglong Syiem ka jong u, ka sorkar British ka la wan ban pan ka jingbit na u kum u Syiem ba kin ailad ba kin shna ïa kata ka lynti ka Syngkien ban pynsnoh ïa kata ka Barak Valley bad ka Surma Valley kaba ki British ki kwah ban pynheh ïa kata ka kam khaïi ka jong ki bad ka kam synshar ka jong ki. Hadien ba u Paiem Tirot Sing u la ai kata ka jingbit ba kin shna ïa kata ka lynti Syngkien, hynrei kat ka por ka dang ïaid u ïohi ba kan don ka jingma ïa ngi kum ka jaitbynriew, namar ka don kaei kaei ka jingthmu shalyndet ym dei tang ban pynïasnoh ïa kata ka lynti syngkien napoh Barak Valley sha Surma Valley lyngba kane ki Ri Lum Khasi ki jong ngi. Dei na kata ka daw u la pynsangeh ïa ka jingtrei ka jong ki bad u la pynmih ba declare ïa kata ka war, Anglo-Khasi War, pyrshah ki British namar u i ïa kata ka jingthmu bymman ka jong ki. Te kajuh ngi kum ki samla haduh mynta, wat lada ka sorkar ka ong ba yn wanrah kita ki development bapher bapher namar ka bit ka biang jong ka jylla ka jong ngi, hynrei ngi tieng ïoh ka don kaei sha ka lyndet. Kaei kata sha lyndet? Kaba nyngkong, mynhynnin ka sngi ka don ka jingïakren na ka liang ka seng bad ki heh sorkar jong ka jylla bad ka sorkar India, ïa kaba ki la kynnoh ïa ngi ba ngi dei kita ki overground criminal jong kane ka jylla. Hynrei tang kawei nga ong shai ïa ki ba peit, ngi hi kum ki trai shnong, kum ki samla kiba don jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ngim lah ban pdiang ba phin ong ïa ngi ba ngi kwah ban isolate na ka pyrthei, ban isolate na kiwei ki jylla jong ka ri India ka jong ngi. Hynrei tang kawei tip shai ba kum ka jaitbynriew ngi lah ban pynïasnoh bad ka sorkar India lyngba ki condition ba kumno kumno ruh ngi don ka hok ban ïada ïa ka ri, ïa ka jaka, ïa ka puta ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Kawei kaba nga kwah ban pynsngew ka long ba ma ngi kum ka jaitbynriew, hooid, ka dei ka Ri Lum Khasi Jaiñtia kaba U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa ka. Bun ki briew kiba kwah wan rung shane, balei u ba ka don shibun ki jingïoh. Hooid, lada ngi kren, ngim dei kita kiba pyrshah, lada kiwei ki jaitbynriew kiba wan na kiwei ki jylla ban pule puthi shane kum kita ki students, ngi kloi kloi ba la pdiang. Ngi kwah ba kane ka jylla ka jong ngi kan dei kata ka educational hub, ka center of education jong ka North East. Ngim da dei ban pyrshah ïa kata. Lada kita ki investor ba kwah ban wan, ki wan shane ka jylla ka jong ngi ban wanrah ïa kata ka development. 9 baje la don ka phah kawei ka message na uwei u officer sorkar u ong, ngi ïoh khubor na ka liang tnat syntiat ba hadien ba la wai kane jingïalang buh syntiew na ki dkhot KSU kin sa pynkulmar shnong. Nga kwah ban ong da kaba shai, ka KSU kam dei ka nongpynkulmar shnong. Ngi dei ki sumar ïa ka shnong ka thaw bad namar ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Sa nang pynsngewthuh bakla bad kum kita ki khana, nga sngewbha ban ong ki long kiei kiei kiba ïalam bakla. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong, ko ki samla, nga ïai pynkynmaw ïa kine kijuh. Ma kine ki sngi ki dang ïai pdeng biang ban kren ba ki nongïalam bad ki dkhot seng bhalang kim don ei shuh ban leh. Ki la miss tang pynkulmar shnong, ki la miss tang pynkulmar. Ka jingkylli mynta ka long, pynkulmar ka KSU ne pynkulmar kita kiba shong hapoh Secretariat? Kata jingkylli na kumne kumta, balei kim leh bad balei kim jubab ïa kita ki jingdawa ba kum ka jaitbynriew ngi don. Hynrei tang kawei nga kwah ban kren da kaba shai. Na ka liang jong ka seng, ngin ym kut ban khynra tang ïa kita mynder, ngin sa khynra ruh ïa ki mynder ri, ki la sdang ban bam tuid ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh. Kane ka por nga sngewbha ban wer, nga shait ïohi ki jingkynthoh bapher bapher shaphang ka jingïaid lynti jong ki samla haba ki kren ïa ki issue bapher bapher. Nga wer ïa kum kita ki suri, kum sien langbrot kiba rieh sha kyndong. La noh ka jinglong suri jong phi, la noh kato ka uniform arsap jong phi. Wan lang sha madan, ngin ïa tyrha lang, ngin ïa rung along lang, ngin ïa shakmat. Namar kren ïa kata ka long, haduh mynta dang don sa saw ngut ki dkhot jong KSU mynta lai lai ki shong hapoh along. Kam pat ïeng lai ngut ne saw ngut, lada dei ban rung sa 100 ngut ruh ym lei lei. Hynrei tang kawei nga ju kren bad ju pynsngew samla ka long, u Tirot Sing u shym la ïap kum u riew madan ne uto u riew pyndem, riew ïap kum u riew leh wat pdeng ka jinglong syiem ka jong u. Kiang Nongbah u shym kut u Trai Phasi kum nongtuh, hynrei kut Trai Phasi na kata ki dawa jong ka jaitbynriew. Ka long nga kumba nga ju kren, kam dei ka long ban pynrung te ki nongleh kam bymman, ki nongleh kam sniew. Hynrei kynmaw nga ju kren ba ka long ka dei ka skul ba kaban phrang ïa kita ki samla kiba lah ban aiti met bad mynsiem na bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Sngewsih ban ong ngi im ha kata ka spah snem kaba 21 ba ngi la phah ïa kita ki nongdeng tei ban thaw ïa ki aiñ. Kaba nga sngewsih ka long ryngkat bad ki ïong, ryngkat bad ki lai saw, pynpah siren sharum bad shaneng wat pdeng ka jingtheng kali hapoh Nongbah Shillong. Hynrei nga kwah ban ong ki dkhot seng bhalang, kim don light saw, kim don siren, ngin pynpah ïa ki kam namar ban im ban don ka jaitbynriew baroh kawei. Kam pher ïa ki kynnoh, ka kumno kumno ka lynti, kam pher ïa ki kynnoh kti, kam pher ïa ki pharep ïa ki kynnoh ka lynti, hynrei kynmaw tang kawei, ngi don tang shisien ka jingim. Bad kata ka jingim ka dei pynthikna ba ngin leh ei ei mynta ka dei bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ai ba kane ka sngi ko ki para ri, ngin pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ha kaba ngin lah ban pyntyllun bad ngin lah ban shakri na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Bad ka kyrwoh kaba khadduh nga kwah ban ong, ngim shym la don ei ei ban tyrwa sha ka jaitbynriew. Hynrei ngi don tang ka sep, ka snam bad ka jingim kaba ngi lah ban len lade na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ai ngin shah kynnoh ha kane ka pateng la kong kumno kumno ruh, hynrei kaba ngi kwah ban ong sha phi kum samla ka long, ngim dei ban shah kynnoh pat ha ka pateng ban sa wan ba ngi samla ba im ha ka pateng ngi khlem leh ei ei. Kata ka dei ka jubab jong uwei pa uwei nongshong shnong jong kane ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Kata ka dei ka jubab jong uwei pa uwei dkhot samla kynthei bad shynrang jong kane ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Bad ai kata ka kynrung kein, nga kwah ruh ban ong, ka dei ka por ïa ngi ban pynduh noh ka jingïabeiñ, pynduh noh ka jingïatan tyllai, pynduh noh ka jingïakynthoh, hynrei ai ba ngi kwah ban khot ban wer ïa ki samla ka long, ai ngi mih shakhmat. Ka phi don ha kano ka jylliew ban thikna ba ka dei ka kamram jong phi ban aiti ban shakri na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa para jong ka jaitbynriew. Bad ka nang tyllun ki sngi ki ïa, kata ka nang sakhi ïa kata. Ka jingsynshar politics, ka jingsynshar lama ban rong, ka pharia, ka pynlong ïa ngi ki para doh para snam ban ïa kdew kti para ma ngi ha jaka ba ngin kdew ïa kita ki bor kiba leh bor thombor ïa ngi. Kata ka dei ka politics. Ba la ju don ruh ka seng, ha ki juk snem kiba mynshuwa, ka HNF ka dei kawei na ka seng kaba ong ba ngim ïatreh ban don bynta ha ka election jong ka India, ngim treh ban ïadon bynta ha ka election jong ka Meghalaya, kaba mut ngi boycott ïa ka election ha kano kano ka rukom. Ka daw hi ka long ba ngi ïohi ba kane ka jingsynshar lama ban rong ka pharia ïa ka jaitbynriew. Kawei nga ïeng ha kane ka rynsan jong ka Khasi nationalism ha kum kane ka sngi ban ong ba ka politics kan ym lah ban pynkylla ïa ka jaitbynriew. Ka politics kan ym lah ban ïada ïa ka jaitbynriew. Ka politics kan ym lah ban pynwandur ïa ka jaitbynriew. Hynrei ka dei ka mynsiem jong uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew. Ka jingnang ban len lade, ka jingnang ban aiti, ka jingnang ban pynleit jingmut, ka jingnang ban noh synñiang sha ka jingdonkam, sha ka jingdawa, sha ka jingïaleh, bad ka jingïakhih, bad ka jingdonkam ban long ki sipai ba ïaleh na ka bynta ki mat ki jura jong ka jaitbynriew. Hynrei ba ngin shu shaniah ïa ka politics, la bun ki politics, la bun ki politician kiba wan. Bad kawei nga ïeng hangne ban ong, u Tirot Sing, u Kiang Nangbah, u Wycliffe Syiem, kim dei ki politician. Hynrei ki dei ki dkhot jong ka jaitbynriew kiba la noh synñiang ïa kaba ngin sah pyrto shi junom. Kim dei kiba wan na kano kano ka political party, kim dei ki politician, hynrei ka jingnoh synñiang ka jong ki ka long haduh katta katta kaba ngi kum ka lawei ka pateng kaba mynta ngi dang buh ïa ki ha ka jingkynmaw. Te ha kum kane ka sngi nga shu kyntu ïa baroh ki para doh ki para snam, ki khun Hynñiewtrep, ba ngin ïa pynleit jingmut ïa kata ka bynta. Ngin ïa bitar ha la ka mynsiem, ha la ka jingmut ka jingpyrkhat ba kumno ba ngin shah leh bor thombor katba nang ïaid ki snem, katba nang ïaid ki por. 2013 ngi la ïakren ïa ka mat jong ka ILP. Shuwa kata ngi ïakren ïa u pud u sam. Shuwa kata ngi ïakren ïa ka khyndew ka shyiap. Shuwa kata ngi ïakren ïa ka MR, hadien 2013 ngi ïakren ïa ka MRSSA, ngi ïa pyrshah ïa ka CAA, ngi ïa pyrshah ïa ka Uniform Civil Code. Hynrei ngi im pat ha ka dawa jong ka ri India, ha kaba ka saw ka sian ka lah ban wan na kylleng ki kynroh. Te na kata ka daw, nga kyntu ïa uwei pa uwei u para doh para snam ba ngin long kiba kloi. Namar ba ngin ym ong ïa kata ka jingong ba ngi ka jaitbynriew ngi la don ha ka tmier ka riap, hynrei ngi hap ban ong ba ki nongshun jong ngi ki la don ha ka tyngkong.